Kani kadai ke Patisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan ra sepi da ka rupa. Bapentingan bat penba. Ka Executive Committee jong ka Khadc ka balasong jalang henne kasngi ka kat khandai terek unai weng arja kat pra. Kalarai ban pas bet ya baro kibel jong katnat ilaka Haka bedai bat kihima hapok yang Dorbar tawan keban sedang lasai kasngi ka arpo terek unai weng arja kat pra. Bat keban kon hadu ka arpo tereng. Habayakran bat kinong pathai kubor. Hadien balawai ke jelang UCM ka Khadc uba HS Silla ulai thu baka District Council hakini ki laisngi hakani ka Dorbar on sawan ra ru yaki artli ki resolution kata kejing penpai no ya ka block 1 bat block 2 bala ai sya karbi anglong bat kejing penkala ya ka Khasi Hills Autonomous District Council sya ka United Khasi Hills Autonomous District Council ki isi ke bangi syong menne kasngi kalong bit ban ira ya ki subject ki ba ngidai ban pendap la sai puk house hakini ki laisngi ki bubur ki dena ka elaka department ki bil ba per jong ki hima dan kam ka hima khairim kan yo do la ka jong ka codified act nang ta bat ki de ki hima te bat ka wi ba kham kom san nang ni ka ba ila angnut ba ga de ka klan bil nang ka banta ban itu ya ki dorbarkur nang ta ki sengkur nang ta kenang bangila ban ai sanat ya ki rangbakur bat baki kur baro ki badan kumba saw hajar tam po kri si jongi ki de ki bla register hangni bat ba ki constitution jongi ngila pidiang ngila itu nang ni bat la pen scam nang ni bat ya ki nokit kam kenang ba kanum don kanu ke jing huri hura haki pedagi kur bat kam tam nomor ba la shai and ngila pentri kam ya kenika amendment bill jong ka Khasi Social Custom of Lineage Act ka kur kan la ban penmi ban ai ya kenika Khasi clan certificate di tang kur ka bala ban le ya kata bat nah bakila register hang ni kila long import nang ni bat ka Khasi clan certificate kan long ko ka atiar ka badan kam ka bakakur ka la ban ai te tinggi kuat ban kani ka bil ka bangin sa pas la shai kenang ba da kani ka bil ka long banang pengklan yo kata ka Khasi Custom of Lineage ka bangin wan rai ka amendment mentang snem lain nang ta ki dan sa atli ki resolution ki badan kam ha ki resolution ka wei na ka banta ka jing pen pai no ya ka block 1 block 2 ki ba kila shim ha snem she ja kana spa sanpuai na ka United Khasi and Hill District Autonomous Council bala Aisha ka Karbi Anglong District Council but ka pat kalong ka jingpen rung ya ka keteng ya ka Kentian United Haka Khasi Hills Autonomous District Council kata kemot bakade belong United Khasi Hills Autonomous District Council kenang ba kilong din jongi kin tip bat kin scam ba hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council kidan artli ki area kuwi ki di Khasi State kuwi ki bedi bagi om kita ki non state kita ki British area ki ba nomor ki hable ya kata nomor ka jingya da ka bakar pang long ye kitu ki trai jaka ki badan jaka hapo ki ni Khasi State ki ba ka sarkar pareng mentakal mensywa kala shim bat mentakat kum ka section 7 jongka Indian Independence Act 1947 kali pai biang syaki ki trai mar kum ka long menta ki bun ki ki jaka ki ba ka sarkar ka kam ba ki jaka sarkar kata ka la banlong nomor kat kum ki Indian Independence Act section 7 ka kred syai kedar baki treaty ki agreement ki lease baro ki could not ti bat ki dan shibun ki ki kam ki ba kum ki Khasi State ki de ban gedang de ban tip ya ka position jongki ti nomor om sim sign ni ki instrument of merger ni da ka constitution ha ka first schedule la kan tup ya ki Khasi State ti ka dan ka constitutional anomaly hang ni ba i happy ban pin be ya ka taru nomor ba kecing don jangi hapo juga konstitusi India kalong ka bamantoi ka bakraw maki don sibun ki jingeda nam ta jangi ki berit pat te la saya sngi ki milinti ka ni ka kam ka ni bet kanang bagila ba kecing bantoi ka bakraw nam ta ka jai benri jangi